uwei u samla na Kuwait ba dang 28 snem ka rta, ba la shah ïeh noh ha la ka jong ka tnga kaba u dang shu ïadep ïathoh tang kumba katto katne bnai. Une u samla ha kaba nyngkong u la kyrpad sngewrit ïa la ka tnga ba kan phai biang sha u. Hynrei kane ka tnga jong u kam treh hi tdot ban wan phai biang sha u, bad ka da kren tohmet hi ruh ba un ym ïoh lok shuh nangne shakhmat, bad un ym don ka kynthei kaban treh ban shongkurim ïa u da lei lei ruh. Une u Guy u la lap ka sngewsat ïa ka jingkheiñ zero jong ka ïa u, khlem pynslem shuh, bad dum bad dam, bad tang hadien katto katne por u la ïoh haduh saw ngut ki samla kynthei kiba kloi ban ïathoh shongkurim bad u, bad u la ïathoh syndon bad ki ha kajuh ka por, bad u la pynlong syndon da ka jingkhawai ïathoh shongkurim kaba heh na kiba heh syndon, tang ban kput ne pyni khlem ïa kane ka lok barim jong u kaba la kheiñ poh ïa u. Nalor kata ruh u dang ïalam honeymoon ïa baroh saw ngut ki lok jong u, da kaba pynlut haduh 22,66,000, haduh ba ka lok barim jong u ka da jaw dud jaw khleiñ syndon. Une u samla na Kuwait u da sngewhun hi jrup ka mynsiem hadien ba u la ïoh ban kput kylla ïa ka lok jong u kaba rim, kaba kheiñ poh bad kheiñ zero ïa u.